ni le kata ka claims and objections ban penting kena hato kani ka survey ka capture shisha ka kanthub shisha ya kito ki badai ki hokar janai ne ki donru ki bashim kabu ya kani but ter kalaya ka kam kala poi sharu ka put bal asdang man ai ki license hapor bas dang ban thok kita ki license mangi ki TVC member ni kedau bangi tip shai bagi don kat tu kat ni ki breu ki badai ki breu ki badan dukan he ki bayo ai ka license kumno hakano ka jing trek kam kala bandon ka jing ko ka don ka tingi ong tong ini penbet hapan penbet na mangim kwa ban ya chkhmat lada kan ni ka don ki kum kita ki aka na mar bakani ka kam jo ki nong di madan pade kan sa jwat shushu lada PI license ki bam dei ban yo ya kitu ki ko idon ikong gi ba asong ni live post na mi bade kwai ya i kumno kam yo ka license nge kedau ita ki aka but balai baka fail ru baka tuka digital survey ka kham longkam ka bamut kumno baka tuka digital survey la ade bandon ka list haka public domain khamanga ma phi baro ki ngilong mane check kadan lang baki dur kidar habangi kham yo i ki dur kidar ki kateng ru ngi mithu em na markini para maki ki ithu da kadur yaki baya shong lang hang ni te hapor bangi object ru ne yaki kat tuka ni Pimnum la mudur bakadai kaseng ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kababu objection what yaki member la jong namangi bot an ngiong lada ki dei ki bre ki babi na kaju kalong yeng kim dei ban yo license lada ki dei na kalong yeng ba iwe dikhat ulok na kalok patre kam sarkar kim dei ban yo lada ki dei ki badon ar lai jaka ki la khliap no ngila ong I license pet tangi iwe lada kadai kaju ka yang setja. Ti hendai kita don supaya kita beri kita bangi klam yo ban bu objection balai bangi klam tip ki kerteng. Ni itu ki hadin bangi yo it ki license badon nang bakidor. Balai ngi klam la ban itu paka feel kata ka digital survey. Ti hapor bangi say kita ki haka last TVC meeting bangi attend ki ang kana long bakta tingi le ana kumne haka por ba I license PP pa ki member jong ka seng jong pi ban pet biang sa shi sien khnang bakam nun don kan ngun wajing kulma tiki member jong PSA hi be shong hanto but ki yo i ha to ka por ba ki don kita ki license ki ambu sha sharod dikito na ma ba ki dei jong ki breu ki ba jing sisa ki try dukan ki pen mi ki kum kita ki hokka hasuro ha ka to ka por ha ka dang don rangkat kini ha ka to ka sni ba I license ki bu sharod ndai fitip ki le kum no hadin ki phone it ki breu ki on one shame ka license kani kadai ka kam bi ai ni kam dei ne kadai ka kam le shiliang ni kam dei ne kadai ka jing pen khen an ne kam dei ne dei na kata kada bangila tho mud bud ekishiti shaka TVC ban open sange ashwa to nginya ya ka provisional town vending committee pen sange nginya pe biang chwai kini ndai em ya cha na du hnriu tarik ngi shonglang sau tarik bat san tarik jong June ban pe ya kata ka ban ai khnang bam num don ki bayo bakla ngi open sange ashwa ndai em na du hnriu tarik hadu ter hadu khat khandai tarik kiat be ti ngi ha boycott no ka meeting jong ka TVC ka bakhandai tarik na mangi ong kumnong in shong meeting lada ka sur jong i phim singap ka provisional town vending committee le kadang dei ka provisional ka tarungia ngi aikti lang bat ki balai bangi don ngi ang not ban penbe kini ki kam na du ar hajar khan re dei mangi ba ong wan lam ka an ban penbe ki bro Hendai menta pada kadai kejing melin cuki kini kibatrai hak sarkar yala dia kim puli ki kim don ai kim snung thu kum no ban trai ki pai ba hak rukom baya trai lang don kam ban wan kum ki tiki nong tu dang step ban suan berngem ban suan penting kini ki badi madan bat sakaway haba mangi hingila kedau ya kini katika hang ne hamuda nyong tong nginya ki isate nglap yang lut ki bro ndla yo ita ki license nda yo ki bre ki badai ban yo kani kalenti hang ni ro kala kham kaloi ngila along ban pensyong ka to kani ki badai kwai ki badai ki barit hang ni hi kamnong wit chwe no ndai ngi ong ngin le kata lada kini ki dukan ki ba sei ki mar jo ki shabar kumbalai sau phot ki ba pen khap nya kani ka surok lada ya ki tu phisha ki bakin sei ki mar habar kam don jingmut ba phing bang ki nong de madan lada kani kalenti hadin bakilet ki nong de madan PI ban long VIP parking PI ban yang katu ka bike kabam kamai jakpo yano baro shisni ban yang kali ngimsha kani kade bandai kataka basuya kejat bet ki brio tinginya pet kanu kipat kita ki kendon andai kani ka bamenta ka sngi pade kerkom wan le khle bi jongki
kapan pau baki kim kwa ban boot ka ai ba kim kwa ban ya jai thik pathik kishu wan kishu lum ki marju ki breu idoni we kong te ba don ka license balai ka ra ki tiar jongki hapor baki ra ki tiar ru ki kham ai kot ban pen shisha ka nu ka mar hang to manu ban ba khle la da ja ki tu ki jan juk ti kong kamar ka ba idang shu sei ishim ram ban sei ki to kamar life husan hajar manu ban ba khle hapor mga ong mga kitu ngong sei ka kot kham ai ka nu ka kot ha ba phi ra ka ni ka tiar hang tu ki le man le ban tho ki sa ai kataru ye we kong i ba don ka license ka pau shai em ba ki shule na phang kim ya kat kum ka an ki shkwa ban pen kul mar shnong ti dalai le ru ngim nom shai ka ni but ngakan tu yo chairperson jongka provisional town vending committee ban khot emergency meeting mangi barong ngi de ki legitimate ki de khot jongka town vending committee but dei mangi ki ban rai hakanu ko kom ban ya hadu mentaro dei mangi te ba bataya kakam handai kani ka jingle jo ki menta kasi ka dei ba ki chule hi maki balai baki shkwa ban pedi ka bataya mp bangi don lang ha provisional town vending committee ka aya chkhmat te kakam ta ka institute survey ka claims and objections kum ka batay ka ahan sakawairu ban identify taki jaka vending no vending kade hi ka town vending committee menta karang don tangka provisional town vending committee wat kataru ngi on a pilot basis khnang bakan batay ka kam khnang bangin nang ban trai kam ngi ong ton ini benta tang nang ni har ong thela dum sosun ngin ya persang ti tong ini persang da ka ba ai so ki license te mentip manu bade hok ban yo han gladep kata kala keluit kini ka jaka ti kala don ru ki jaka bangila ban pen song ki barit ki baddi tang ikwai tempo bar ki wei kin salat hang tai han rai om dei hak dak dei kerki balai ngakwai piru menta ba pin ring ka thesha khrum jaga muda baki persang ban thawi ka to klam ka jingbit jongka provisional town vending committee kishna kum ki rok so shathe bakin song ki vendors ka ap jingma ya ki to ki ban le thiet ro tingi ong dalai ro ngim num sa fi ban le to ka pisau pa ba ngim tip ro kan no ki apen lut je shisha ki ade ban bo so ka plan ha khmat jongka provisional town vending committee ki kam le am ta na do january la tho sa chi cha ba pen sange an rai em ki kishna kala adu ka jaka parking hang the ha basement la lut sa ka pisa jonga jong phi ba kishna ki ro but menta ha bangi ong bangin shift ha ka road level ro ngin shift tang la da mangi ngi don ban talang ban plan kumno nama dai tang kini kinong dia madan ki ban so tho hakan guru pam ban snai tai yu ban biang ban bo ki mar ban don ka storage kadai ban biang ka toilet kadai ban biang ka crash kadai ban biang ka kumta ter ti mentar ngi kram ong bangim num kerja hendai ngi ong ki don ki conditions ki bangin kerja namar cheja baraboru baki shu kerki ki pha efficient ho ngin sale kat kimpat penbiang ka crash kat kimpat penbiang ka storage place kat kum ka an kita kat kimpat penbiang ka toilet kat kimpat ai lang yangi bangin don benta lang ban design ni katai namang ngila yo I ka ai baki le stage khrum ngila terwaru bangin wanlam ki architect la jong ngila ekran ki architect hang ni ngila ekran ki architect ki badon sha Sikkim sha Delhi sha Bangalore khang ban wanlam ki ka baitanan berkabayai ne na bentai ka ni ka sor shalong hi ndai kini ki kentai balai baki lean ki le kum ki khlong tang na kadaw bangi sei kata ba pe chane karang don ka jingkhut baki don ki bam dei ban yo ka license ki yo ki thut nang ta ki skwa le ju bor ni Wallah